Laitkor Smit. Namar ba kim shuh don pyrthei shuh, kim don jaka shuh, ki la shim ïa ka video na kawei constituency ban pyni ba ka dei ha shnong Nongkrem. Ki mut ban pynthame. U paidbah Nongkrem kata nga la ïaleh election ngam pat i ba un shah pyllun pyllun ha ka madan. Ngam pat ju lap u paidbah Nongkrem un shah pyllun pyllun ïa ka madan. Katu ka rukom shah pyllun kam dei sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te namar kata ka daw wat nym shah ïalam bakla namar ki dei tang da ki buit ki ban pynthame. Nangta mynta la ïa kyrwit beit ïa u Bah Ardent ka Jabalek. Mawlai, ym ïa kren ïa ka nongrim, la ïa kren ïa u Bah Ardent beit mynta hapoh Nongkseh nga la ong. Nga ong ba lada nga da kwah ba ki nonglad, ki nongpathai khubor kin shim, kin supply ïa ka khubor, nga la dep ban ïa kren bad u lawyer u jong nga. Ba ngan pynkhreh ban ai da ka defamation case ïa u MLA barim jong ka Mawlai, uba la jler ïa u paidbah ha ki rynsan ïalap election. Uba kynnoh hana ba u Bah Ardent ha ka por ba u long CM, u la wanrah ïa ka bill ba ngan pynkylla jait na u shynrang. Te namar kata ka daw ngan ai da kata ka notice ïa u ba u dei ban pynshisha, lada um lah ban pynshisha u hap ban pan map, lada um pan map un hap ban siew fine na ka khmat. Ngan ym ailad ba kin pynlong kam kai, ba kin pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Lashai kan sa mih ka khubor, sa ïathied mo por phin sa i ba ngan dawa ïa kata ka jingpynshisha. Lada um lah, un hap ban mad jingeh, un sngewthuh ba um lah ban ïalam bakla ïa ki paidbah tang kan ïa election. Ym don shuh ïa ki nongrim kiba biang, phi sdang ban pynthame, ynda jop u Bah Ardent namar ki tip ba ngan jop. Namar kata ka daw ki la wad da kumno ban woh kjat bad ban pynthame u paidbah. Hana lada jop Bah Ardent un pynkylla jait na u shynrang. Kane kam dei ka sien kaba nyngkong kaba nga ïaleh election ko ki paidbah ba ïeit. Nga la long MLA 10 snem. Hato phi la ju ïohsngew ba ngan ong ban pynkylla jait na u shynrang? Ym dei namar ba kim don shuh da kawei pat ka nia, kim don shuh pat da kawei kaei ka nongrim ka jong ki, ki la ïaleh tang kumno ban shu pynking ïa u paidbah, ban pynkulmar jingmut ïa u paidbah. Lada phi dei sha kita ki rangïaleh, ki riewratai, sa ïa ka nia kaba dap shynrang, sa ïa ka nia rangbah seh, wat wan kren ïa ki nang ki nia khyllung, ki nia khynnah, ki nia eit ha kane ka kam ïap kam im, ka kam kaba khia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki la kulmar lut, namar balei kat sha balei u Prah u la sdang ban peh mynta. Nga wan mynne sha Tyrsad, nga wan sha Mawbriah, nga wan sha Nongkseh, nga wan sha Mawpun. Kane ka dei ka jingïalang kaba hynriew ha kane ka sngi kaba mynta kaba nga kren ko ki paidbah. Phi mut lada nga kwah tang ban myntoi ïa lade ngan leh aïu, ngan pynshitom ïa lade kane kane. Ka ryndang nga la set, ngam lah shuh ban kren ruh teng teng. Hynrei ki paidbah ki thrang ki ong to Bah shu wan tang ban rah kti ruh. Kata ka don ka jingkhih ha kane ka ri ka jong ngi. Mynta nga tip ha Nongkrem ki la tip ba kim lah shuh. Ki la pyrkhat da ki buit ki jait pa ki jait. Ki ong em, i Ma Pynlong hap leh biang kumba leh mynha kane. Ban leh kumba leh mynha kane, ban ïap lang noh ïa kita ki buit. Ngam tip mynne lei la don ba phah ïa nga, ong ba la don ka jingpyrshang ban thied wat ïa kita ki candidate. Nga shu ong tang kane. Nga shu ong tang kane. Nga tip ba ki paidbah wat ki bym kyrshan ïa u Bah Ardent, hynrei kim shun ïa u Bah Ardent. Kim shun. Kine ki nongkyrshan kiba ju kyrshan ïa u Bah Deng Shylla kim don daw ïa nga. Hynrei namar ba ka don ka jingïadei shimet, ka jingïadei kaba la ïeit, kaba la sngewtynnat bad u Bah Deng Shylla, namar ba dang ïaleh u Bah Deng Shylla bapli, ki ong ngim lah lait, hynrei ngim don daw ïa u Bah Ardent. Ki don, Ki don ruh ki nongkyrshan jong u Bah Lambor. Kim don daw ïa nga. Ki don ne kiba dang phone haduh mynne mynnin. Ki ong peit Bah, ïa phi ngim don daw Bah Ardent. Tang ba leh kumno ngi la ïa trei ba balum kata la ïa ngi la ïa te mo ngim sngewlah ban ïa. Ïa phi kim don daw. Nangta ki nongkyrshan jong agent, warit agent bun, ki bym don daw ïa nga. Te lada don daw na pdeng jong ki paidbah ruh nga khot mynta ngi pyni kaei ka daw, lada dei ban pan map ngan pan map, lada don ka daw ïa. Hynrei nga tip bym don ka daw, tangba shu dei noh, ka la don ka jingïadei kaba jan ym lah. Te namar kata ka daw nga shu ong tang kane. Husiar ïa lade. Hooid, phi ïeit ïa u Bah Rit Agent, phi ïeit ïa u Bah Lam, phi ïeit ïa u Bah Deng Shylla, tang ba pyrkhat tang kane. Lada ka jingïaleh ka jong ki ka long tang ban rem u Bah Ardent, ngan da rem lang ma nga ruh ym lei lei, ka bha wat pynlehnohkai ïa ka vote ka jong phi. Dei ne dei? Namar phi jied ïa u Bah Lambor, phi kwah ba un jop. Phi jied ïa u Bah Rit Agent, phi kwah ba un jop. Te lada phi sngewthuh ba u Bah Rit Agent um jop, hynrei une u Bah ong kam lei lei, ngan da rem ma nga ruh ym lei lei tang ban rem u Bah Ardent. Te bha ba phi kyrshan ïa nga. Te lei. Kyrshan ïa nga. Lada phi kyrshan ïa u Bah Lung, une u Bah Lung, u Bah Lambor um jop. Hynrei une u Bah ong nga dam jop ma nga ruh tang ban rem u Bah Ardent ym lei lei. Te kyrshan ma phi ïa nga. Balei phi leit kyrshan rem ïa uta u paralok ba phi ïeit katno katno, lada sngewthuh ba um kwah poi sha ka thong, hynrei lada ka long tang ban pynrem ïa u Bah Ardent. Phi la ngat na kane shisien, phin leit shuh ban bakla ha kane ka kynti kaba mynta. Namar ba ka thong mynta ka long ba kine ki heh spah ki la tieng palat ïa u Bah Ardent u long Home Minister. Namar nga la ong, nga la ong ba lada nga long Home Minister, ngan ym map ïa kiba la lute ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Te namar kata ka daw phi sngewthuh ba ym long shuh, ani peit u paidbah ki sdang ban pynthame. Leh katba leh, pynthame katba pynthame, ngan ong ïa phi ba ngin jop beit ïa kane ka election kaba mynta. Ngim don jingartatien. Balei nga ong kumta? Namar nga la duwai hashwa ba ngan rai ba ngan ïaleh ïa ka election. Nga la duwai naduh u snem 2018, nga la duwai 2019, nga la duwai 2020, nga ïasaid ba U Blei, la U Blei kaei ka jingthmu kaba u don mynta jong nga. La ka la biang katto, 10 snem ne u don pat da kawei ka jingthmu ba nga rem ha kane ka bret. Nga ïasaid namar kum u briew teng teng ngam sngew kwah shuh namar nga sngewthuh ba ka kam kaba eh. Hynrei ngam kwah ban rai na lade, ngam kwah ban shu rai shongshit, nga phai sha U Blei nga ïasaid. U Blei u la jubab te ka jingduwai ka jong nga. U la pyni te ki dak ki shin ba 98 na ka 100 ki nongkyrshan jong nga ki skhem bad nga. Nangta pat kine ki briew, ki riew thymmai, ki paralok thymmai, kiba bun bah, kiba ngam lah ban ïoh. Lada nga ai kren lut ïa ki baroh shi miet ruh kam lut ka por. Kata ka dei ka jubab kaba U Blei u la pyni ha nga. Bad haba nga la rai ban ïaleh nga tip naduh ka sngi ba nga rai ba ngan jop. Ym don ba lah ban khang ïa nga. Namar kata nga ong ki paidbah, ka jingpyrshang kaba jur mynta ha kine ki ar sngi lai sngi. O ka dor ka lah ban kiew. 30,000, 50,000, shi lak, hynrei kumba nga ong, lada don ba wan tyrwa ha ïing jong phi, bat trai ïa ki pyntip sha ka bor jong ka aiñ. Wat nym pyllait thylli na ïing jong phi. Wat nym wan rong. Wat shah, wat shah ban pynjem daw. Namar balei, ka jaitbynriew ka phai sha ka nongkrem. Ngi long ka nongmuna ïa ka jaitbynriew. Ka dei ka nongkrem kaban khlieh pat ïa ka jaitbynriew. Ka dei ka nongkrem kaban wanrah ka burom ïa ka jaitbynriew. Ka dei ka nongkrem kaban pynkut ïa kata ka jingïaleh election da ka pisa ha kane ka snem kaba mynta. Hadien jong kane ka election, ynda ka VPP ka la jop bun, ym don shuh kine ki heh spah kiban wan ban leh election na ki constituency, bad kin sa mih ki briew kiba stad, kiba shemphang, kiba beit, kiban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Kan long ka burom kaba nyngkong eh ïa u paidbah jong ka Nongkrem constituency uba satar. ka burom ïa ki nongkyrshan jong u Bah Ardent hapdeng ka jingduk, hynrei ki ïeng satar ban kyrshan ïa u Bah Ardent. Hapdeng ka jingduna ki ïeng satar ban kyrshan ïa u Bah Ardent. Namar ki kwah ban wanrah ïa ka burom na ka bynta ka constituency, ka shnong ka thaw, bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, baroh mynta ki sdang ban phai sha ka Nongkrem. Haba ki ïohi ïa kine ki jingïalang kiba heh, ki ong, ani pleng, u paidbah Nongkrem uba stad shisha. U paidbah Nongkrem uba ïeit jaitbynriew shisha. U paidbah Nongkrem uba ithuh shisha ïa u nongïalam jong ka jaitbynriew. Namar ki ïohi ba ka la bun ka blanket kaba la kiew shane, ka bun ka pisa kaba la ai, hynrei kam trei kam ha Nongkrem constituency. Namar ba u paidbah jong ka Nongkrem u dei u paidbah uba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi, wat nym, ngin ïa wer lyngba kane ka lad pathai khubor, nga ïa wer ïa ki nongkyrshan jong Bah Lambor Malngiang, nga ïa wer ïa ki nongkyrshan jong Bah Red Agent. O, da ïa bishar bha, ka jingïaleh ka jong ki ka dei ne em ban jop election, ïoh ka dei pynban tang ban pynrem ïa u Bah Ardent. Lada ka dei tang ban pynrem ïa u Bah Ardent, ma nga u nongkyrshan jong u Bah Red Agent, ma nga u nongkyrshan jong u Bah Lam, ngan leit pynjop ma nga ïa u Bah Ardent. Ka dei ban ym kumta. Ngin ïa don bynta lang, ngin ïa don bynta lang ban thaw history, khnang ba lada uta u heh spah u thied lut ïa baroh ki candidate, ngin ïakhun bad ngi u paidbah, bad ngin jop ma ngi u paidbah ha kane ka election kaba mynta. Phi lah ban thied ïa baroh ki nongïalam, hynrei phim lah ban thied ïa u paidbah. Ngam ngeit ba ki nongkyrshan jong u Bah Red Agent kin dei kiba tad dor haduh katta katta. Ngam ngeit ki nongkyrshan jong u Bah Lam kin dei kiba tad dor haduh katta katta. Namar kata phi lah ban thied ïa ki nongïalam, hynrei phim lah ban thied ïa ki paidbah. Ka dei ne ym dei, paidbah? Dei namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi, wan lang bad ngi, ngin ai ïa ka jingjop kaba don burom. Namar ka jingjop ha kane ka kynti kaba mynta ka dei ka jingjop na ka bynta ki khun ki kti, ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah, bad mynta ki don ki seng kiba sdang ban pynbieit, kiba ong kumno, hana, mynta te la donkam ban ïoh Chief Minister noh da u Khasi phi. Hana la donkam ban ïoh Chief Minister noh da u Khasi. Nangta da o phim don, wat peit phi, phi ni jied kai kane ka VPP.